Kalong ka ika basungsi ba hakane ka sen ka baar ba wan leng shop ni ka khlam ni baro nila poi shisha hata ka khep ba jinjar khamtam ki paralok ki badai ki nong belas ni ki ba kamai min step bam la met ki nong di madan ki nong traying brio ki ba kamai kali taxi ki balik bela ki mistri shna yeng ka lockdown mentala dan si benai bangi kami yok ban kamai shu bat mentala penjari shu na makala leng shop than kan ka khlam ti menta kasngi kerki ngina pha ka memorandum na khalyang ka seng jungi ka tur ban ongi ka sarkar ba kamla ban i bank ikinong trenong bela namar ba khlam da ai ka jingkersan na sarkar bon nangi ngin ya thangan shwa ban sha bam klep ha ka khlam ngin poi shwa ka jing ya thangan bat de na ka ni ka daw bangi banjurik sarkar bakam la ban i no ya ka kamram jongka baka de ban pet i iwei nong song snong hang ne bangim num poi sa kata ka opot tingi ni smuthu ok sarkar ka wa da be kong bam dan bisa henry ngila persang ban wat kilat ban perkhat na e bangila ban sei ka bisa ka ba de ka bisa jong poi ba bat ni sngo ba ladaki MLA ki yo R.5 crore ka MLA fund ka jongki bat kani ngi di bat kan mau baka wan na ka Consolidated Fund of India ka bamut baka ni ka pisa ka don be ngi ong ek sarkar baki di ban shim no R crore ni iwei MLA bat kani kan kot shaka shispa R4 crore bat nakani ka pisa ka tingka ki dei ban sam pat ba kam tam shakitu ki baduk ki bajenjar hakani ka por kentup ya ki nong rap ru ki badai ki basu rap manumalah mo bat ngila ban penpoi san hajar shi yeng ya kumba lak sau hajar teli ki long yeng bat ngidawa ba ki dei ban pelat marmar hakani kata yauhi hajar san spa bat hadin kat tukat ni tayau sa hajar san spa bakan kot san hajar bat kani kari ka hok jonga jongpi bangin la ban yakun ni kani ka khlam bangin la ban pen em ki long yeng yot jongi wat ladangim yo man le kamai nanta te shu pade ni ong ba 100% naka tulok jongki class 1 gazetted officers bat ki politician bat ki political appointees deban khate namar ki yo tulok silak tam si benai bat hakini ki lai benai menta namar bangilang ya khun ni ka khlam deban khati 100% khnang ba ka state kan don kata ka pisa ban ya khun ni ka khlam mentang ni kunti ya kitu ki basong isolation mdon chingira mdon khau mdon dai mdon jhor mdon ti na engin yo ka pisa ban kersan ni ki long yeng ki ba khap shong quarantine shong isolation na engin yo ka pisa ban aisha ki shnong bakin set up ya kita ki center ya ki brio ki ba don yeng ba ret bamla ban isolate nakani 100% khate nakatulok jong kitu ki ba yo silak tam si benai bat penya ya kani shu pinakan mau paralok katu kat ni benai ka sarkar ka pentip bahkan ai kata ka income tax reimbursement ya katu kat ni ki officer ki bamdei ki try jelanang ni ong ba de ban pensange si sendon ni kani ba ya kani ru de ban redirect kani ka pisa sha kani ka jinya khun ya kani ka khlam ngitip ba bon ki paralok jongi wat ya katulap ke ba ki de nyo hok ro mo ki master role ki GHADC employees hadu menta ki pat yo katulap bon ki contractual workers ki dang set katulap jongki kumno kin im kham tam bakala leng shop kani ka khlam te sashi sien ngakwa ban kentu bangiru ngi de ban banjur halor kani baka sarkar ka de ban shimno ya ka MLA scheme na iwei khnang bangindon shispa R4 crore ban pendon kam ban ai income support ya kitu ki badon kam bat ka de ban long ka ba khoi ka ba shai ka ba yo renti baro badru ba khate no nakatulop jong kitu ki ba yo silak tam ban ya khun ya ni ka khlam bat ba wat kitu ki ba yo pang covid ru jing shisha ka bai lut bai sep
kam dei ban mi na pla jong ki kinyo na kadika sarkar ka ban bakhli ban pet baka kot ka khia ki yo bat ba mdei tang ka khlam mdei bangim nom yak thangan ru nakadaw bam yo ban kamai sakawai menchim snem pinakan mau ka sarkar marsin wan ling shop khlam ki ong hana bakin ai kata ka jingkar shani ki ba belas ni kin ai news pa laisin kaban kot chaka arhawai spa yakitu ki ba nongde madan ni ki ba traying brio handre yakitu ki labor pade ki bala ju register na shop ka labor department ki ong kin ai san hajar ni na kalyang jungi ngila IRTI ban buddi ni kane manu ba yo manu khlam yo ha to ka poisi shan namar kulum ki ong kila pelut sanpho crore na benta kane ka jing ai pisa ha ka to ka por tingila ayo kita ki kerteng ju ki brio par hang tu ki pen isai ba baro ki yo khat house pa la ne san hajar handre la bon ki brio ki bala phone menta ni na mangila perlai pai ba e ko les ba ni ken tu ye pi baro ban buat banyak e ka kerteng jong pi hang tu lada should pendon kam baklai teng jong pi bar khlam poi satya kan ka pisa snob ha pen tip changi namangi haban bot dia ni kan ka pisa bar ka de ka hok jong pi bapin yo lada khlam yo lut barok kata ka arpaway spa ru ndai pio tang new spa ne khat sau spa kataru ka de bala don batu ya kata ka pisa ka jong pi kumjo ye kitu ki leba ka de ben yo san hajar ti snob ha paralok sampai ha ka net ni na palat nim don lat da kumwei da pila pit baka don ne kam don ka kerteng jo phi wat ye kitu ki bala apply da kam don ka kerteng jo phi ham tu ru snob ha pentip changi namar bale phi kham yo ki ha pan don ka taw la da phi dei nong bala ba phila apply ban yo e ka tu ka jing karsan nun sin snam shei ga ja ta ka pisa ti kumni paralok ni de ban kit khia ban ni de ban bot din namar ba ka de ka hok jonga jong phi bat ni de ban te la kam ya ka sarkar bahkan bamsap lane bahkan pendon kam makla ya ka pisau pai ba